Nomor lais pak sopo. Lais pak sopo. One paraya roh you try. Hallelujah. Demani baulong play. Hallelujah. Rasu try la jingai go. Hallelujah. Lagi sabtu ya genut. Hallelujah. Hagakatang kuba badukun pada mensem bakut. Amen. Kajing e jong turai jing Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing islok jong mensem bakut kindan rengkat bad pi baro. Rengkat piru. Kohan men kopara how Jesus Christ tongin angu ya blay trakan rat na banta kajing e na banta kajing kerku kabang yela ya pediang ha kajing em kajing e baman lakasngi. Kamtam e kajing re kajing sumar kajing u yang i wei pai wei kabala ai hangi man ne man mit ulai ngi kamet kabasukan jai ulai dai ngi na kajing ma kajing masau na kajing pang kajing stombar khot bar kane kasngi saja sen ulai ngi kane kasngi kabadap da kajing kemen kabadap da kajing kermen kamtam e hangane kasngi kambau jisu khot yangi balong kamlu jong keperthei bat kajing shai jong keperthei yang ini lakhat sha balong kamlu ban bang ban tiang ya kajing em jong ki para breu gijungi dan mata kadau hagana ga step tongin kuson ila dai khendet hato shisha ngala em na em kajing em gajunga kata ban bang tiang ila kajing em bat ya kajing em jong ki wei shisha ngala ya lam na em ya ki wei bat ki breu Hagalenti jong gajing shisha kumbal jisu lakot inga balong kalenti jong gajing shai nag banta gajing im lade bat gajing im jong ki wepat ladangi pe jela gajing im yona sebon sin ngi la jengai na kane gajing long bat gajing khot jong jisu balong kamlu jong kaparthei manai jing bang gajing thiang ya gajing im jong ki we gajing im lade But kumjuru balong kata kajing shai jung keperthei. Hajka balong kajing shai la seg along kita ki bro ki bialam ya ki wepat sha kajing dom sha kajing snew. Den mata kadau menda ka step tongin phai sha blai try kan rat ngin pan map na u na ka banta kine kajing dona kajungi. Kapo ki por bar khot ki bang lalong ki maujin thod ya ki we banlong kamlu ban banlong ya ki kajing bang kajing tiang jong kajing em kristan tongin pemam no blai try kan rat na baro ki lat kilet kitam giduna ki pop kisang gijungi knang ba kan e kajing truwa mas jungi kan long ba priang hun khmad blai kupa badan barbaro ngapla how blai badan barbaro badapi kohan men kopara Bang lele pop shibun da gijing purkhat da giftin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat pakrawe junga namar kata ngakerpa kamaria bukut kabaisa kate suti ia kianya berkirikut padiapi kohamen kopara banduai nagbanta junga how try blay jungi Ublay badan bor baro onis na yingi badlama bigi pop jungi unyalamingi sha gajing embam jukut Amen. Strike and rat go blay is yangi Strike and rat go blay is yangi Christmas go Christmas Can rot go blay, is yangi. Try can rot
ko blei me na uba ki e baro ki baha ki wan to ai ba mangi ki ba karpat ya me ha gajing don kam jungi bada gajing prasad mensim jong me ngin perkhat tang ya ka ba be bad da gajing paniai jong me ngin le ya kata ka bangi perkhat dau trai jing Jesus Christ ukon jong me ubi mat basan sha rengkat bat me ha gajing yalong ka we jong mensim ba khut ublei junam la junam amen. Kajing pule na kasiti waningkong na siti baar jong Paulus wakwit syaki Kristan hakurin. Ko para kumba tikina bau blay ulong ubabat ya la kajupan. Kumta kaktin jongi hapi kam siam long hooi bat em. Naba ukun ublay u Jesus Christ ya uba Silvanus bat Timotheus bat manga ngilaya lap hapdeng jong pi siam long hooi bat em Henry hau kalong borabor hooi namar baro ki jingkular jong blay ki sem ya ka hooi jong ki hau day nakaneka daw ba dau ngi ong ya ka amen sya kaburom jong ublay Henry udai ublay ubapan skam triang yangi bat pi hau Chris bat ula penslek yangi ula syan yala kamu hor hangi bat ula ai hangi yala umensim haki donot jangi kum kasenjat kaktin jong utrai isungu yau blay Sam sispa kendai nomor praspa arpusa
Who tried and rain card but P. Kajing pule naga gospel by code katkum u Matthews. Kaburam hame ko try. Ha kata kapor u Jisul ang hala kisanran. Pilong kamlu jong kaperthei. Henry lada kamlu kabladno. Da A and penbang pad yaka. Kamlar kami Eshu light satang ba kan shabret shabar bad ban sayu ha kibreu pilong ka jing shai jong ka perthei omla ban buri ya kanong ba balatei halor ulum lemni kibreu ki thang ya ka sharak bad bu ya ka hapo ka perha Henry ki bu ya ka halor ka ding peniang sharak ba bad ka jing shai ya baro hapo ying kumju to ai ba gajing shai jong pi kanten shai nya khmat ki breu ba kindu bio I ya ki kam ba bha jong pi ba kindu penan buram ya pa jong pi uba hapneng ka gospel jong utrai ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ Mentaka setiap u Jisu u ong hanga bad happy ba pilong kamlu jong kaperthei ba kajing shai jong kaperthei yole se abang yos ngeu ya kane kajing ong jong Jisu pilong kamlu jong kaperthei ba kajing shai jong kaperthei yole se ha kajing em kajing nga kajing pi ngi ong kumno ngila balong kamlu jong kaperthei kumno ngila balong kata kajing shai jong kaperthei ngalong ubreu baduna ngalong ubreu batlot kajinget junga karet kajinget kajunga katlot ngamdon kajing dang kajing stat ngamdon kata kajing sempang te kumno king ngala balong kamlu jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei Henry Jisu hagane ka step sa chisi no ong yepi wat ong ba pilong ki baduna wat ong ba pilong ki beru ki batlat wat ong bangalong breu baret ujin tau baret jong blai wat ong bangangan ngamdon kata ka jingnang ka jingstat ngamdon kata ka jingsempang Henry Jisu ong yepi badianga ngalapan baptis yepi hakakerteng ke junga ngalakhot yepi banlong unong bud junga ngalakhot yepi ba pinlong uta ujin tau junga bad ngalapai pi sya kana kaperthei kerpang naga banta kana kadau ba pilong kamlu jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei kajing khot jonga ya pi ban long Kristan ban sya pan baptisma hak kertem kupa baru kon ban mensim bakhoj bad ngalai pi mensim bakhoj piladan lepa mensim bakhoj ha kajing em kajing pi dei tang namar kana kadau ba pinlong kamlo jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei yole se Jisu hakane kasngiu pan kan mau yang ayapi kumba ublei lakhod ya Abraham nado kasngi basdang jong kajing em kajing u Abraham hak banan kong ngaru ngolong ujin tau baret ngamdon jingnang jing stat ngamdon kata kajing sempang komno ke nyala ban leit sa kaperthei banlong uta unong ya thu lepa balong tau kpa jong kibangai ha ublei Moses rungi ai haba ublei u khodi u banlong ta u rangba ne radba
uno pelaj im yaki pai pen reu jong ublei Moses ong hak banakong ngat lun ban kren ngam don jing nang jing start komno ke nyan le choparo han reu ublei wala pan skam ya kane ka jinget ke jungu ngui yu Jeremiah ru haba ublei khot ban long tau nong ya thulu pa wong ba ngadang red ngadang ngapat don kata ka jinglong rang ba ha ka jing im ka jing komno ken ngala ban long unong ya thulu pa Petrus ro kumjuk ngi habau Jisu khot u banlong u senran jungu banlong uta u khlidu jong kabalang hak banukong urum semla ban pediang ko hanmen ko para ha ke jung em ka junga jung phiru yole seng i ong komno ke nyala banlong kamlu jong kane ke perthei bat ke jing sai jong ke perthei Henry u Jisu sachisin upan kan mau yang ai pi bayanga badia pi plajet balakhat banlong ki Kristen tang na ke benta banlong kamlo bar ke jingsai jong ke perthei ko hanmen ko para khendet ngakwa ban ya phlu jingmut bat phi saphang kamlo bat kumno ngide banlong kata kamlo jong ke perthei hakipor men suang itip bat ngi ba kim padon tu ki fridge kumba ngidon menta ladang ngithit jingbam ngibo yaki hakipo ki refrigerator bakin ne bakin sa gibun sengi da gibun benai Henry ya ki porman shwa kim padon kine ki fridge ki bangi ong ki breu abaki kwa bakin bu baki jingbam jungki kine da ki tayew na da ki penai ki le komno ki sim ya kamlo kita ya kato ka jingbam ka jungki ne kita ya kito ki kado le ke baki kwa bakin ne da kamlo kenang ba katoka do lane katoka jingbam kanom puot bat kanom sma bat kane kamslem ban yiru kibru hakipor menchua kimpadon ki dawai ki dashin haba ki don ka jingpang ki snido jungki ki le kamno ki sim da kamlo ki boy kamlo apa go om bat ki sim ya katoka om kita wan hamantar teng ngidang le habang iyo ot keti ki kendiat habang ngidon ga jingpang kendiat ha kasnido jungi lada kerki ngim yo dawai ngiru ngisim na kameluk ngita bat kato ka jingmong ka jano pe gohan men ko para kamlu ka don ka bor ban penek pensa ya ke jinbam bat ka don ka bor ban wengno ya kito ke jingmong bat ke jing sniu ka bangidon ha ka met ka jungi ha ka jing em ka junga ka jungpi te manga ma phiru lakhat daw Jisu hi ubalong kan rat balong nong sispa jong ka jing em ka jungi banlong kata kamlo nang ko nang sa bang itip ba kamlo ka dai ban ai jing ban jing thiang ha ki jing bam ki jungi bat kumjur mangi ngi dai banlong kita ki breu ki bapan bang pan thiang nang kong nang sa be ya la ka jong ka jing em bat nang tapat na ka banta ka jing em jong ki breu ki ba ngi im lang salang ha ying ha sem hapo ka sunong ka thau hapo ka balang bat baro ki breu ki ba ngi ya kendu ha ka jing em jungi baman la ka sengi ladangi pe kamlu kalong ka ba kerpang ha ka jing em jungi ki Kristen Katolik ari kasih habangi yo baptisma habangi pediang ya ke baptisma kanta me akapor baptisma ha ka balang Katolik jungi hari kasih ngi ai kamlu kendia haki wepat ho ya po ka balang Katolik jungi haki wepat ki jaka kamdon kane kajing le lane ka praktis kumba le mangi hakasi den mata kada mangama pi ki breu jong kari kasih kerpang habangi yo bam ya ke baptisma ngisim uleng do wai kendiat kamlu ya ki kmi kpa kumjuru ya ki to ki kmi kpa mensem bat kerpange ya itu ibreu lade breu bayo ya bayo pediang ya ke baptisma banadu matagas ni kajing im jong pi kajing mur kajing perkhat ke jong pi ki ktin ki kam ki bapi le ki bapi ong paro ki dei ban long kum kanai kamelu ngi dei ban kan mau ila dei ko hanmen ko para ki we ki para bangai chungi ha kana ka perthai Kristen Katolik kim yo kim don kata kamelu haba ki yo ma ki haba ki yo pediang ya ke baptisma hanrei mangama phi pat ki breu jong kari kasih jungi ngi yo pediang ya kana kamelu ha kesengi baptisma kano ken lei yang ngi lakhot ban long sisa kata kamelu
pe yala ka jong ka jing im yala ki jimut ke jing perkhat ke ketin ki kam ki mangikran sisa ki long em kita ki ba pen bang pen thiang ya ka jing im la jong bat ka jing im jong ki we den mata ka daw ko han men ko para ha gane kasngi ha ka bau jisu khop yang nga ba de pi ban long ka ta kam lu to ngin pen bang pen thiang yala ka jong ka jing im nang kong nang sap e da ki kam ki ba ha ki bangi le ngi dei bas dang dalade ladeng ikwa ba ki kam ki jongi ki long ki ba ha nang kong nang sap e ngi dei bandon kata ka jingmut ka jing perkhat ka ba shay ka jingmut ka jing perkhat ka ba ha ladang idon ka jingmut ka jing perkhat ka ba ha klempet kata ka jingmut ka jing perkhat ka junga ka hiar ha ka danut bat na ka danut ka junga kin ha ka sentur ka junga kin mi ki ketin ki ba ha lada ngi kren ki ketin ki ba ha klempet ki keti ki junga ka jung pi kin pen mi ki kam ki ba ha ki so ki ba ha bat ki we kin so yo mat ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em ka junga ka jung pi kat sa bangilet ko han men ko para ladang adon hapo ying ladang ai song bat kalok ke junga bat kalok ulok bat ki khun ki kti bat ki han men ki para kito ki basong rengkap banga ki dei bani omat ya kata ka jing bang jong ka jing em junga ki dei bani omat ya kata kamlu jong ka jing em kristan ka junga habang ale sa ka jing tre junga yo lese sa ki kti sa ki pentor sa ki lom ki wa lane ha ki office lane ha yo ngale ka business kito ki bangi kendo ha ka jing em ka junga menta ka sni bat la sha la si sni kum ju ki de ban yo mat ya kata ka jing bang jong ka jing em kristan lada ngale sa kano ka jaka lada ki we ki bro ki bangam pari tho ngai kendo ya ki halanti hasankin lane ha pokali lane ha kano ka jaka ki de ban yo ki de ban yo mat ya kata ka jing bang jong ka jing em kristan da ki ktin ki pangakran da ki kam ki bangale ki kam ka bangale na ka banta jungki ka kam ka bangale na ka banta kito ki bro ki ba ngamit hu ha ka jung em ka junga ki dei ban yo ba ngade kristan ki dei ban yo mat ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em kristan ka junga kabar padu jisu ang ba philong ka jing sai jong ka perthei ngitit ba ka jing sai ka long ka ba don kam hadu kata lara sisa mga banopi ngilong ka jing sai jong ka nek perthei badum ka perthei basniu jongi menta lara ngilong sisa ka jing sai ki breu ki bangi kandu ka perthei baro ka wei kin sayo ya kata ka jing sai ka ba ujisu ulai hangai pi nadu kasngi bangi pediang ya baptisma den mata kedau ko han men ko para ha ka ne kasngi ha ka bau jisu upan kan mau yang ngaba de pi bangi dei ban long kamlu jong ka perthei bat ka jing sai jong ka perthei to ai ba kita ki jingmut ke jing perkhat ki ktin ki thalit ki bangi kren ki kam ki jam ki bangi le ha ka jing em ka junga ka jung pi ha ying ha sem ha snong ha thau ha po ka balang ha ki jakatrei ki dei ban long sisa kita kamlu ka ba bang pentiang ya ka jing em la jong bad ya ka jing em jong ki we bad ki we ki dei ban yo ba sisa ka jing sai kres ka don ha ka jing em ka junga ka jung pi ki khon ki jong blai den mata ka dau ha ka ne kasngi ha ka ba jisu khot yang ko han men ko para ban long kita ban long kamlu jong ka parthei bad ka jing sai jong ka parthei tongin it yela de ha jisu bau jisu un krosyan yangi un ai bor yangi un petin lenti yangi kham tam un pha man sem jungu hangi wei pai wei bangila ban long bas no thu bha ya kata ka jing em kristan ka jing khot ka jung jisu yangi wei pai wei ban pan bang pan thiang ya ka jing em la jong bat ban pan bang pan thiang ru ya ka jing em jong ki wei pat jajar hak donor ka jung pi it la de ha jisu duai ha jisu bau jisu unwan hiar ha ka jing em ka jung pi ha ka danot ha ka man sim ka jung pi un sim ti ye pi un penlong si sai ye pi kamlu jong ka perthei bat ka jing sai jong ka perthei ani ro yo Jesus Christ Jenom la jenom amen
ngin yang ngin pla la ka jong ka jingek ngangai hau blei ukpa badan bor baro unang tau ka beneng bat ka kendel padahal Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun naman sembakut ya balakha nakamaria te sati ubasha laben hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu layab balatep yu layar sikbayab hagasngi kabalay ulamipat na kibayab ulakiw sa beneng usong sa kaman ublay kupa badan borbaro nang ta buwan pat ban bisyari kibayim at kibayab nangay tahaw man sembakoy hagabalang katolik bakoy hagajing salok kirikoy hagajing mapya kipop hagajing mipat kado pad hagajing yambam jukut amen. Laispa prapusak. Laispa prapusak. Doai ko para baga jengkenya jenga bajong pi kan long ke papadiang honak mat ublay ukpa badan bor baro Ko try pineng jengkenya di jongpi. na baga jero berkurang kateng jungu kajing mentoy ngi balang bakoy jungu baro kowe tope tokmis ngeu bahaya kane kajing sakri jongi yame ko try ngi kerpat ba kata kawangi trua kan long kajen ai ka ba pen sngo bahaya me ba kajing pen roya kajing e jongi da Chris utrai jongi Amen. utrai dan rengka bat pi Rengka bathiru. togen te wela ki danut Kitiu ki shall try. tongin ai ngui utrai blai jongi Kasong hok bat kate. da shisha ka long ka basong hak bat ka badai kadeti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kanrat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jekut namar ngitip bakadei ka buram bakrau jung me bamelawan ban yarap yangi ki breu bayap da ka jing long blay jung me bat mela ai hangi ka jing pen khya ka ba pen laj yangi na ka jing yap da ka ba pen kala ya ka jing long kaba la ya lam yangi sha ka jing jot sha ka lat jong ka jing pen em yangi dau Jesus Christ utrai jungi leng ba jungu ka kan hon jong ki angel kamane ya ka buram jung me bat ka kemen hakmat jung me shi jinom ngi kerpat ya me tai ba ki sur jungi kin ya so bat ka jong ki hakawe ka sur jong ka jing ruaya ro kat ba ngi pen bena Ubaku utrai ulai kipai neng percaya sawada kauram jome Osana Osana Tolwa yublai shatro Osana yublai juno
Da sisha melong bukhoj kotrai katame jong ka jingkhoj baro. Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jengi dag bapa yom sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jengi u Jesu Christ. Hakapor beladi no yu badala kaman snyo baha ula pediang ya ke jing sha setom ula shim yukpu bada kebayangu yame ula kedia ya u badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jong pi. Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebayangu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai batbom cekut ya kebayan penmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kajeng map kipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajeng maya jong kajeng nge Iben benar kajing yap jong me ko try Tadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa jungu ngi terwaha me ko try ukpo jong kajing im Bad ya ko kuri jong kajing pen im ngi dai nguai dem namar melenyew yang ngi babit ban yang kemat jong me bat ban sakri me da bas ngaret ngi kerpa dia me bangi bayo benta kamet bat kasna mukres ngin long ki bala panitli ka we dalman sem bakoj token mau ko trai ka balang jong me ka bala priang setelah ke pertai bat topen janaya ka ha gajeng e rengkat ber Francis pa bakoj jengi ul bat marwen bishop jengi ka kanhon ki bishop bat keleng do baro Token maulem ruya ki henman ki para senrang bat kentei ki balayathia da ke bekermen ha ke jing mi pat badia baro ke balaklat no ha ke jing isne jung me to pediang ki sha ke jing sha ke khamat jung me to isne yang i baro ngi kerpa dia me barangkat bat kamria the sati bakhoj ke kmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapan snu bahaya me pateng la pateng ngin long babet panyo banta lem ha ke jing embam jakut bat pengira bat pandan burom yame daw kon jung me u Jesu Christ dau lambat u bat hau kan long ame blei pa badan bor ha ke jing long ka we jong man sim bakhoj baro ka burom bat ke jing ro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw no panem bat kumbelah hikai ngi daktin blay ngi nod banong ko ba jungi ba hab neng kan long ka bakhoj ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendau kumba hab neng tai ngi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi ba tamab yangi kerengkang jungi kumba ngiru ki map ik bless new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi Henry tapan lajangi na kebas neu. To pan lajangi ngi kerpat kotorai na gajing sneu baro ha gajing sebon jong me to a jing suk jing sanya kisngi jingi kenang ba da gajing rap gajing isnei jong me ngin lai barabor na kapop bat ngin yo jing ada na gajing jinjar baro kat ba ngin ngam kmelenti ya gajing kermen bakhoj
Bat ka jing wan pat jong no panem jungi u Jesus Christ. Namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram junom la junom. Ko tra Jesus Christ me belong ha ki apostol jung me. Ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api. Wat pe gi pop jungi Henry ya ka jungai jong ka balang jung me. Bat ha ka jing sbon jung me. To ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me. Mame ubi berbasan syar junam la junam. Amen. Kajing sugut rai kandan barabor rengkat bat pi. Tong ini terwa ya kada kajing sug iwe ha iwe pat. Kajing sug bat pi. Hak mi kulang brod jong blay, hak mi bukid no ikipop jong kapertay. Suk ya kito ki balakot, syaka jeng kawai jong ukun lang brod. Ko kenrat kam song hok naman rung apo kaying jonga, kan rei syuang tan dakitin, bat kaman sem jonga kan sakiai. Kaman kesmin kus kan ribet lang nisha bejeng bong jekon.
da ban biang ini da kemel bat kasnam ke jume nang ba ke jungwan rum ke jume ha ke jungem ke jungi ha ke dana da ke ban sem ke jungi ha ke ne ke step nang ba ke met bat kasnam ke jume Kotra Jesu bi je ngim kwa ngim trang ye lai tang na me nama ngitip haba medan rengkat bangi ngidon ke bor balong kata kamlu kebapan bang kebapan tiang ya kecing em kecengi pada kecing em kecong kiwe pada baro kita gibro kibangi kendo ha kecing em cengi baman lakasni Kotra Jesu bi je ngitip haba medan rengkat bangi ila balong kata kecing syai jong kepertei kecing syai kibalaban yalam ya kiwe sya kalanti jong kecing em bab cekut balaban wan ra kecing kerku ha kecing em lajong badi kecing em jong kiwe Kodra Jesu je ha kana ka step rukum jo iwan ra bangi buak majume ya kibru kibapang kibasitam kibadan hospital kecing bang baper bangi mla banjar kateng bangi mla ban bas nutu Henry tokener kiti kijume tole kapala nak banta juki to bani kita kejing snake kijume haki bakin yomat no ikejing koi kejing kia ke bapura hakal yang kemedu kemen sem giduai ro Kotra Jesu be je na kementa kitu kibru ke lapajana kejing kibru ke pm ha kejing melangkar balang ba kabor jung men sim bakoi jong me ba me pha haki kila ban wan phai biang shame sajisen ban yaro ban pandan buram ban mani ya beleu pa bat kamta me ban long kata kamlu bat kejing syai jong kepertei Kotra Jesu be je sajisen ngi wan ra ban ngai ti la de hame tuan ban wan rum apa kadanut apa kamensem tuan ban syong ban sa rangkat ban ngi to ban long yangi ki khun binong ki khun bisot jong me kamta me ha kabor jong men sim bukhoi bamangila ban lek sakhi sha satla kepertei bangila ban lek sakhi sha ki jaga ke bangitrei ha ki bro ki bangi kendu menta kasngi pada kasngi ki ban sawan bangilong kita kamlu jong kepertei bad kejing syai jong kepertei isnei yangi kotrai wan ban simti yangi pelong yangi ki jong me ai bor ai sor yalam bat petinlenti yangi Kotra Jesu be to ngini aduai to ai ba ka kam jing pan khia jong me Kotrai kan sneu sunai ban penlaj na kelenti bakan riang jengi bat kan yalam yangi ha kelenti kababet da Kris utrai jengi Amen. utrai dan rengkat bat pi Berkat bat piro. ublai badan borbaro unkurkui pi lupa pada kun pada mensem bakoi amen tolit sup ya ro ya trai da gajeng em babha jong pi Isingamu ya ublai Ambarsis Pak Stat Pusat. And your Lord, you try Jesus Christ, you know,